Baraba ngasong ban pe egane ka jaka ban pe egane ka film ngalong disturb ka mansim. Ngalong wit ngalong thut. Kaya daw nama ka problem. Kaya ka problem kaya ka sin. Nang no kawan ka sin ka pop kawan no syaitan. Bat nang ta thiet juga kinja basniyo borok kaya ka bi sabai. Kalong thut kalong wit ka mansim nama ka don kaya ka problem. Kadang kita jing haga pertai. Maka kita jing ke thumai jagala kawan no syaitan. Bersnai ke jing riam. Barki berikingat hangta. Maka ini ke jing riam utiat juga kenja besniu. Kada ke jing sebai. Ke jing spa. Bat nang ta ki khabun jan. Ke jing sniu. Henry kat nang ya ke nego film. Kadon sagawai pan. Maka ta kada kalat banui kita ke jing ka solution. Kadon kalat banweng ya ka jinge. But at the end haka bakut. Kadon ka jingmi naga ka solution na kalat. Baga jingmi kada ka jingma kada ka jingpelat. But kawai fi Sophie baga tim Potternet kabanga kadang singap dang pej naga film ru ki kintian bala keren kilong ka basyong dor. Kilong ka basyong dor hado kata kublai shibon nam ke tim boro angne but kadang kau ipa kebenong kabang ngabar fi ngirang saram ya ban siudap ya kata garam upolu angangari nong kitram siki Greek siki nong kendong hakashi ki nong Rom lo menengkong but nagata rawang I'm ready ngolong lokoloy ban siu no kata garam kita garam ban ya lap ego gospel wang ari nong kitram bang ngolong lokoloy ban siu kata garam bat kaduk khot bakhan rio Rom wangam le ran ban siu garam bagata lo maria lap ya ka gospel kaduk problem ka perthai kaduk jinge ka perthai ka bau syaitan pen khane ka jinge ka pop ka jinsne ka perthai bagado ka lat ya ka jinge ka ta ka dei ka gospel sa khandia Sophie sa khandia ngana nong kumne ha ke sngi ka bakhadu ka bible si bakhadu kum bagalong ki sinawa ki ulot Bakaw ini kerjilong kesino ang luar kibreo kinong ka kumno kong ka Bible ka tiyan julay kasigi ba khado kanong kumno kong ka tiyan jo utray kilaya bam kilaya di ang ka tiyan jo oblay ya bam idi ka bakre ka khawai ka dawai ka jing he yo ka khawai dawai menta ka basir khai ki bam ji khawai ri ki khawai dawai kisi ba khado swaga juman jo utray ka Bible kibri kinya bam kinya di nang ta kinya songkurem bat kinya pensyong kurem mong ka Bible. Kabamod iya penslur ban syong kurem. Bat ringkat bat hangi keren ngere kamulong kababakalaban khawai dawai ban ne kemen. Henry kini ke jek khawai dawai mta kalalong wild party. Kasi khawai dawai kabalalong riu khlaw kabala ikin syah. Bat tinang ban penya ikapor ke jingem bat ngenang ngilong ki good steward. Kita ki nong penya ke bastar ke por ke jingim ke pisah tekan aman haban ajing kain hakmat jublai tungin nong penkit ram miladi ke gasem bangenang ban im ke jim ke life of contentment ke jingim jong ke jing sohon kalong ke badan kamera tata Frank ki bi bora ko blai shibon